Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam jong ka Khasi Students Union kiba la ïoh ujor na ki paidbah ha ka shiteng sngi jong ka 25 tarik Kyllalyngkot 2025 ki la bud dien ïa ki briew ba la kynnoh ba ki dei ki snar nongkhih drok, kiba ju mlien myndie ïa u drugs ha Them Bijoy man la ka sngi. Ha ka jingïakren bad ka kynhun lum khubor jong ka Batesi TV, u Assistant Organizing Secretary jong ka KSU Seng Kmie, u samla Clean Star Shabong, u la ïathuh ba ha ka jingap shrip ki dkhot ka seng ki la ïoh bat haduh saw ngut ki briew kiba ju don kti ban khaïi ïa u drugs, ïa kiba ka seng ka la lap ïa ki sakhi ki sabut na ka jingdon jong u drugs ha ka met ka jong ki. Nalor u drugs ha ka met jong kine ki nongkhaïi drugs, la sakhi ruh ba ki la thep ha pla ïa u kynja bad u thyrnia injection. Katba ki dkhot ka seng ki dang tohkit, uwei na pdeng kine u la pyrshang ban phet da kaba rung sha Them Ïew Mawlong, bad hadien ka jingïakhong, ki dkhot ka KSU ki la ïoh bat biang ïa une uwei uba la phet. Ïa kine ki saw ngut ki snar nongkhaïi drugs, ki dkhot ka KSU ki la leit ban aiti noh sha ki pulit ka Sadar Police Station. Mem tieng, ban phet pre mem tieng. Ha? Pre mem tieng haba mem la leh bakla. Sa jia. Ada beli drok, kena sim drok, kena ni Punjabi line nane. Sa ha Mawlai Sanbas. Sim drok sa Punjabi line ni. Dakar mama nga dei Nepali. Aru nga kren dien Dakar nga khot lei bhaiya bhaiya. Ani nga wan nga shu shait ba dih. Nga tum ju dih ra mama nga dei ba dih. Nga shu wan bano bano nga dei i ba i ba wan khih khynnah nga wan pan ba tu sia nga shu nga dabai te ngam ju dih ra nga shu dih tang katai nga shu thok ra dabai nga stang na. Te kiwei ki shu khot bhai bhai bhai, ki don kiwei ki nongtrei jong ki ruh kan. Me ïakut, me ïakut, me shim kumno ïa u drugs na ki? Nga leit beit hatei. Me ïakut hangno rukom men shim hangtei? Hei ki buh drugs ma ki? Ma ki te ha ïing beit te ki buh. Hei, ha ïing hei? Ha ïing jong ki beit te. Hei, mem lah ban pynithuh ïa ka ïing ne mem lah? Ha ïing te kim pat ju pynrung ra, nga ap beit tang tu. Kumno me tip ba ki don drugs ha ïing? Nga shu leit shim na ki te. Te kumno me ym ithuh pat ïa ka ïing? Em long ka ïing kim ju pyni te. Kumno me shim drugs pat na ki? Ap beit tu habar surok. Kumno me tip ba ki don ha ïing pat? Ap beit habar surok de. Te ki leit sha ïing. Kumno me tip ba don ha drugs ha ïing? Em long ki leit sha ïing de, ki ap ngan leit shim. Em tip ba ki leit shim na ïing, ki tama sha tu shapoh de ki rung. Ïa ap ngan leit shim, te ai pisa ki. Te ki wanrah ma ki kan. Katno snem la dih drugs? Dang 3 snem ta. Katno snem la supply drugs? Wat ym supply namar mynne me la ong ïa me supply. Dang mynta hi ba dang supply hi ta. Katno mynta? Dang mynta dang katno. Na ka seng uwei? Na sai. Sa Mawlai. Mawlai u. Stand bus. Nga dei Nepali baba. Uta ba ong une kyrteng kata te don hi hangtei jaka ban nga ym tip ruh pat. Sa nani hadien smera kiba sah lang kine ruh ki don em? Kine nga shim mama nga ba dih pat ngam ju die ra mama. Ani hadien smera ba sah kine ruh ki die em? Ki die ani ruh ki die ani ruh ki mama pat ym tip ruh kyrteng nga shu leit shim mama. Shu leit shim pat nga wan ka dang nga ap ani. Ngan phone mynta ïa kito ki khynnah dih drugs, kito ki nong dih drugs. Ngam don phone te mama, ngam tip ruh number. Ko phone to. Ym dei ruh jong nga phone baba. Ngan phone to. Me ïa kynduh kumno bad ki man ka sngi? Nga wan beit hangne nga shu ïoh ban dih ban nga shu pan shi point ar point nga dih. Te leh mynta ruh me leit pan biang na ki. Me sa wan biang ne. Wan lang bad ki pat. Na ka liang jong ka KSU Central Body ngi la ïoh jingtip ba na katto katne ki dukan hangne ha Them Bijoy ba ki la phone ïa ngi ba ki la pyntip ba ki don katto katne ki nongkhaïi drugs ha kane ka jaka ba ngi la ïoh complain naduh ki por ki mynshuwa. Hadien ba ngi la wan ban kynra ha kane ka jaka ngi la lap ba ki don saw san ngut na kita ki Dkhar, kumjuh ruh ki don ki trai jylla kiba ju die ju thied ki drugs ha kane ka jaka. Don ruh uwei na kine ki nongdie drugs ba dei u Dkhar u la pyrshang ruh ban phet na ka kti ka jong ngi mynta shaphang, hynrei don pat de katto katne ki briew bad ki dkhot ki jong ngi ki la ïoh bat biang sa shisien ïa u bad mynta kane khyllipmat hi ngi ïalam noh ïa kine sha ka police station ba kan leh ïa kaba donkam. Te ka khubor sha baroh ka jaitbynriew ba ka long ban peit pyrman bad nang ïai pyntip sha ka seng ba ngin ïoh ban wan pynduh jait kum ïa kine ki briew kiba pynjot ïa ka jaitbynriew.